Mentaki pajba kila sedang ban suba ya ka Sonam Raghuvanshi. Kadau ba dang sien ka T7 News Channel kalapan mi ya ka video na ka CCTV. Hadin balapej ya ka video CCTV bun ki pajba kila sedang ban suba ya ka Sonam Raghuvanshi. Ab ngin sapan iru ya phi katto katne ki comments bagi pajba kila comments phangkane. Hang ne ngim ko ampun pau ya kerteng kine ki bala comment. Kila komen hang ne ngate ngam ngai reba uraja Shah pyniap ha kibriu ngai kop de ka Sonam ba pyniap ya uraja kiba singau de singau balai hang ne thar thar bar kane harum phio I ki like ru bun ha hang ne 1.8k bar kane harum phio I man ki video ba yo I ha ki CCTV kane kanthe ngayo I ba ka shu busy phone bait den em pai ba kane ka de ki comment jong ki pai ba Om tang ki pajba ka Meghalaya re ki pajba hakaleng ke ni India ru ke sedang ban suba joria ka Sonam Raghuvanshi. Don kani ka to ki video ki ba ong ba ka dau jong ka jingyap jong raja ka de ka balat mu lupa pura. Ki pajba ki ong ba ka Sonam rengkat bat usamla jong ka ki la pyniap ya ulok jong ka uraja Raghuvanshi bar ki la phet kratno nakte ka jaga. Karukom balapan I ya ka Sonam ha ka CCTV footage ka don ka jingsuba ka bapura ya ka Sonam Raghuvanshi. Namar ba ka video jong ka CCTV ka pan I ba nadu ka banengkong hadu ka bakut ka Sonam Raghuvanshi ka dang busy ha ka phone. Om don batib bat mano ba ka chat ka Sonam Raghuvanshi ka ju busy bait ha ka phone. Haba uraja ularung sepo homestay ka Sonam ka la busy hakafon shaba ngam ong ya kane ki pajba jong kari ki ong ba haba ngimi ban yai kai ban jingok kai shabar ngi khambun sin ngimju busy hakafon kumta ka rukom ba ka Sonam Raghuvanshi ka busy bait hakafon kalong ka ba suba jurba ladapi page bha yakte ka video CCTV phinyo I ba ka Sonam kala busy haka phone la slemba shwaba kan mi nakte ka homestay bat uraja Raghuvanshi kalongkum ba ka Sonam Raghuvanshi ka pha ya ka jaka jongka kamut ka location jongka Shah away ubriu bat haba ka Sonam bat uraja Raghuvanshi kilami na ka homestay ka Sonam kala wengno ya ka giant slab kamut ka raincoat jongka bat kala bu ya ka hapo ka jaka shong jongka scooty jongka ka Sonam kala bu shibun kitiar hapo ka jaka shong jongka scooty lada ka jingto kit kalong ban lap bat mano ba ka Sonam Raghuvanshi kala chatting shwaban mi naktai ka jaka tele se ban lap ya ki kato kanne ki dak bat lada page bnya ya ki video CCTV jong ki jaka bus station bat ki CCTV footage jong ka airport kiba don hajan tele se kila ban mi kato kanne ki dak lada ka Sonam kala phet krat bat ki we namar nadu balami kane ka video CCTV ka jingsuba ki ba ya ka Sonam kala nangjur ba kala phet bat no re bat no bat don kani katu ki briu ki bangej ba ka Sonam kala Shah ra bot hagino kino ki riu runar ki ba he bat le se ka Bangladesh ka don kti aa hakne namar ka Bangladesh ka don hajan ka Meghalaya bat don ki ba ong ba ka Sonam rengkat bat usamla jongka kila pyniap ya uraja bat baro arngur kila phet krat hadu bandalap ya ka Sonam ki khubor ki ba kumkine kin yai mi ba ka Sonam kala phet bat we ne ba ka don ki ba lara bor ya ka Sonam bat ra ya ka Shah Bangladesh ni don kam ya ka jingshisha andala mi ka jingshisha baro kin setip ya ka